Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anton News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Kakong kuman walang nagasnong sngi Maulen Southwest Khasil District kabadai kanong yamare marathon kablakot Nyof Lusnem Karta kabla pau baha hagajila Meghalaya. Kumjuru hagari India da kamansim gajing smokman kata hadin baklayo ka khubor kabatikna bakan sayo led bani shimbenta hagajing yamare thong shabar gari India kata ha Australia ka khlemla ban ai khublei yu binding lingkhoi ubla lam lenti yaka kumjuru yakiri rangba bat yaki babaten lenti yaka hadu kini kisngi ka kongkmon walang habakren hakilat pathai kubor ka khlemla ban penpau yaki jing ka bu ka jing kerpat yaki patba jung ka jela Meghalaya ba kin bulem ha ki jing duai khnang ba kan namdan kanu ka jing penthut ne penwit hadu kasngi ba maka kan mi na ka jela Meghalaya ban cha Australia bat on dalawan phairu lingba ka met ka bakot bakhya ba kum kalong kami nanong kendong ka baduna ha ka jing nang jing stan bat ha kayo ka kot ka bu ka jing kerpat yaki patba lada dan manu bala ban ai jingyarap yaka ha kinu ki benta namar bon ki jinglut jingsem hablet shabari ngangit scam balada nganwan pai nganwan ra ru yaka nam ka buram om tang yaka shnong ndo yaka jila Meghalaya bat yaka ri India hi barok away ong ka kong kuman walang Siap ngai kubli ya ubli no bolong ta ba ula ya rapi nga ula pli galat lenti nga bangan poi ha kene ka thong gaban ngam salet ke leng ki jaka te ni ko ni siap ngai kubli ni ko yu sarbining ba ula ya rap ban lai sitom na gaban ta ban penbit penbiang ya ki ko tiswa jonga bat mentang la tikna ba ngan la ban lai cita siapa Australia ban lai kun bat ki ye ki bari bat ko ro ban ya ngan yang lo jon ti kijat ban lai cita siapa Australia da ka ba ngatrai sitom ba da ka ba kitkia pha man la kasni da ka jing trai sitom jonga ngakermen ba ublei usai rapinga bat selamat poi sikathong bat ka weru ai kublei ba naga benta kirul ba baro ki balaya ra bat kersian yang lem yang ha ka ne ka kenti ka ba menta ngakerpati ki pat ba kin ya duai lem naga benta ka jonga bangan yo berbor ka mer ka ko bekia hadu bangan le ban ya simbenta ban ya le ban mere cetai sepo Australia re namar ba ngalong ka long kemi ka badu bat ka ba ngasiem jing baha sephang ka liang jo ka bisa re daga jing e wai lem ka jong pi daga jing e rap lem ka jong pi ngam sala hi ban poisu poisain ba jado bangan poi se ka thong jing jok bat ngaker paru ba lada pi don kam ro kene kuwa ban ya rap lem na ka banta ka jonga sim ya no jepe bat ya kene ka numbar pun ka jonga bat pin sa pun hanga la da pi don kam pin sa sim ya numbar ba riu not kendai riu ar kendai san nhiều lại te sa chisin ngan itu biang ini numbar pun riu not kendai riu ar kendai san nhiều lại te la da pidon kam sim nhiều ne number phone jonga bat pin sa phone hanga ba te phi ki ne ki pa ba pin ya siu lem na ka banta jonga ba ni duai lem na ka banta jonga khnang ba ngan yo ka mer ka ko pakhia adu dang dei ka por bang sa le cha po Australia te dag jing rap lem ko jong pi nya kumga kalong mi bang long ka balot men rei rakata ro dag jing rap lem ko jong pi ai bang la ban poi su poi san adu bang ra poi se ka thong bang dei pani sim banta ha po Australia te lingba ke jing rap ko jong pi ngakermen bangan sala ban wan ra ega romedar bat ngan sala ban poi se ka thong bat kong ka jing le jonga seta sepo Australia ban isi menta ke jing la kai sepo Australia te
Kandai kita ka burom tang na kabanta ka jonga ndre na kabanta kane ka ri ka indi na kane ka ron makalaya barna bata nagi makalaya ka jongi barna po ka ri India bro ka we lada kino ki ka jingle ki jonga ai ba ngan le daga ba daga jinge rablem ko jong pi ngam don gi jing ngam don gono re ngan laban poi su poi sen bat ngan salaban poi ro sek thong jong job daga jinge do lem bar jinge rablem ko jong pi ki pat ba